Blay pi baro kini longki kubor bam dagasni. U district magistrate jangga West Garo Hills u Jagdish Chelani ula penmi ia ka hukum ha ka balapatha ia ki jaka puli ki bahab hatura municipal area ban Khang Khyrdep dagasni baan. Ha kini ka hukum la batha ba ki jaka puli kan beteng biang man pli ha ka sui balang da ka babut renti ia ki kendon jangga 144 CRPC ka bala penmi ha ka sui ningkong. Kajimpa Khang ya ki jaka puli hatura kadai shibenta ban shim ya ki lat chiyada ban penne ya ka shongsuk shongsan ha than u district magistrate ula kentu ya ki nong shongshnong ban ai ya ka jinya trailang bat ban bud ya ki jimbetha na ka benta ka jingsngan jong baro lang da ka babut renti ya ka te ka hukum ka dan Bosco College kala penmi ya ka notice ba ka college kan Khang ha ka absan trek unai tung ski baan ya ka ni ka rai la shim ban pentikna ba ka jingsngan bat ya ka bah ka miat jong baro ki samla puli ba ki nong trei hadin ba kalami ka jinghuri hura ha ka singning kong ha ka te ka notice la pen pawru ba ka college assembly ka badai ban long menta ka sui baan la pen kan ria no shwa ya menta ba ka tarik on sa pentep kham hadin